Namar ka Jingbomdon Hapdeng Kamet ba Koch Kabakia Nakaliang u Chief Executive Member CEM ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC uba Chamberlang Renja Ularai ban ino ya ka kam CEM hapo ka council haba pentip ya kani u nong aitin ka EC ha KHADC uba Powell Soklet ula pentip ba u Chief Executive Member CEM ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC uba Chamberlang Renja Ularai ban Her Shukino kum UCEM ia kasiti ban ino ia kakam nakaliang UCEM uba Chamberlang Renja Uladep ban IT Sha Ucerman ka District Council uba Strong Pilar Karjana Hashwa ban Shim Yekani Karai nakaliang UCEM Uladep ban Yekren bat ke parti bat kumju ki MDC baro halor kani karai jong u bat kadau ba UCEM ukwa ban ino ia kashuki CEM kadai namar ba udon hapdeng kamet kabam klan mental laslem ulaong ula benrap ngila deblum ya kajing yalang bat kinong yalam ko WPP ha kisngi baladep bat kibabun ki MDC kilpen pau ya kajing bomhon ya kanikarai namar ba udai unong yalam ubastat uba shempang hanrei haba ulpen pau halor ka kot kakhia kila munjur lang baro uba Powell Soklet ulong ba ya kakam banjit ya UCEM thamai kansyong ha ka parti lano bat yano kinjit namar nandu bat haw ya kaliang sanchar ha ka konsil hi kadai ka parti ka blashim ya karai yano kin pen khamti ka kam nong yalam kumta menta kentiru kumju kin I ha ka parti ngi kerpat ya kipat ba kimdei bandon ka jing atatin halor kani karai namar UCEM ukwa ban sumar shwa ya ladi bat kermen ba inyo ya kamet bakoj bakhia ha ki banai baladep ladep yo I ya kerkum sanchar uba Chamberlang Renja kum UCEM kumta ki kwa ba ki pat ba kin kan mau yu ba Chamberlang Renja ha ka jing duai ulong ula benrap ha ka bayadai bat ka syuki CEM ngin sepentip onda ka parti ka lashimrai yano kin pen khamti ya kani ka kam ha district council